Wadlah hadin ban nakaliang jongki bor penia jongkari boy district kala perking ha kebaide bat ka jingdan kam ban phong ye ki face mask ha bami ha ki caka balum pai ba kum ha ki yo ki hat bat kum juru hala ki shnong ki thau Henry wadlah kataru lalap ba shibun ki briu kim sutnyau ye ki kendon balabu da ka sarkar ha ka ba lalap ba bun ki briu kim khenkor bat ki klempong ye ki face mask ha ki caka pai ba bat kum juru lalap ru ba kamdon ka jing penia jengai iwe na iwe kum balap tha da ka sarkar ya kane la sakhi menta kasngi hayo boy rembong ha kaba kibriu ki bawan yo wan han na kisnong baper bat kumjuru kibriu ki basong dukan ha kane ka jaka la yo I babun ki bale persha ha kaba ki klem penun kam bandeng ya ka face mask kumta nakaliang jongka police department traffic branch jongkari boy district kala shimkhia ha kaba menta kasngi kila penlong da ka jinglit sam ya ki mas chaki pajba harangkat ka jingpon sothu artat ya ki banangne shakamat ki de bandeng ya ki mas ha balej ha ki jaka pajba bat kumjuru halak shnong ki thau lai snokti bat shimkhialang ha gane kasngi da ki nong ilam shnong jong ka shnong lum dai kla boy rembong ki bakenthop ya uba SD rempei ubade urang ba shnong bar uba armbai ubade secretary jong ka shnong bat kiwe de ki dikhot jong ka dor bar shnong lum dai kla boy rempong ben kong nakaliang ka shnong lum dai kla ngi ai ka jing play kam tam police department ka bala shimkhia ban penbiang ikini ki mas ki nongwan yeu kene ka shnong ka jongi kumbalong hi kene ka shnong ka jongi kala khamnya shikade namar ba kadai ka yo khai pateng jong ka eastern di boy baro koi baro ki shania be ya kene ka shnong ka jongi ban penbiang ki marbam ki jongki teng ni ai kublei khamtami police department ki bela yarap na kapor ban penbit penbiang ha bede bat ki jingya be ki kali nang ta ki dukan ki wei nang ta nga ai kublei ru khamtam ya is video jongi bela shimkhia iru bela yarap ban penbe khamtam ha kai ini ki por ki bela dep na ka lockdown ni la peliru ikatu ka yeu di jur station room henry kumbalong menta kimia ki babuni ki la ya ino ikata ki yo di jur kala pelong biang haju upur ban pen khamnya ikene ka yo ki jongi te nga ai kublei ru khamtami ki media ki bela wan poi kene ka por ya jing la kloi ki jong phi ban ya rap lem ban pen I kene ka jinglong ka yo ki jongi khnang ba ki bor ki badai khmi ki la pen trekam kaba kham teng na menta ka bha kamian ka kot ki khia jong ka than to kumba phi mentarang ba hane hapos nong rupi naga pos ji ba bon pha kim ju penong kami ka mas tika ina kaliang ka bor nong rupi pidam benong iki pai ba ke le persai kai oh ya jing shisha ta dei ka jing kli ka ba kongsan tam ha ka be dei bat ka jing bom shimkhia ki nong lek nong wan ya ka mas dena kaliang ka jungi la tho ru la address show SP lang ba officer in charge jong ka khap mara PIC nang ta copy show video ba nang ne shakmat de ban le da ka bateng da ba kin san ya ki bom ko ngu ya ka an ka ba ka government hi kala pnian nang ta ka haju ko por ki kali ki bakit overload ki bayan ru yajmon ki ba klem ko ngu kat kum ka protokol ke government kala penyan kita galong bania kita gi odds and even number te ki babun hi ki let saila tenaga liang ke jungi la tho show SP copy sha officer in charge lembat sha ki show video ba nang ne shikmat ba pinle da ka bateng bat airu da ka phanya ki bale persha na ka menta ka bhag miat ke jungi tangki ne kitin kuble shibun